Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Anton. Mynta ka step ha ka por 8 baje eiei mynstep, kawei ka trok kaba don u number WB 51 B 7426 ka la kylla hapdeng ka surok bah NH 6 kaba hap hapoh ka shnong Quinine, Ri Bhoi District. Katei ka trok ka dei kaba kit piat, ka dei kaba thmu ban kiew sha ki thaiñ Shillong. Hynrei haba la poi ha katei ka jaka kaba dei ka jaka kaba long khongdong, katei ka trok ka la kylla sha kawei pat ka liang jong ka surok bad kaba la pynlong syndon ïa ki kali ba thmu kiew sha Shillong ba kin hap ban ïaid noh na ka liang Bomdei wrong side. Tang mar ïa tip halor katei ka jingjia, ki pulit pynïaid kali ha Ri Bhoi ha ryngkat ki briew ka NHAI ki la leit mar mar sha katei ka jaka ban pynkynriah ïa katei ka trok. Ha katei ka jingjia ym shym la don kiba mynsaw, lait noh tang u nongñiah jong katei ka trok uba la mynsaw malu mala bad uba la rah noh ïa u sha Nongpoh Civil Hospital na ka bynta ban ïoh ïa ka jingsumar.